Teleng ba jong kani ka kruo ngi kwa ban pau ya ka jing ai ko blai ka jongi ya ki pai ba baro i wei piwei ki bala ya don rengkat bat ngi rengkat lem ba ka yeng jong i li Dr. Ki Ejesun kon ha ka tu ka jing ja ka pasnusi ka jing don jong ki ka jing wan jong ki ka dalong ka jing ai min se mengi bat ngi pau ka jing songu ba shiga de e piwei wala ngim la banjer ka teng ki bale wan na jan ban jangai na sor bat nong pendong kiba laya ayangi ke ketika muan ke ketika diang kiba laya sendan bat ngi don kiba lawan nadu ke tu kesngi ka khat khandai tarik boyo sngawi ke tu khobor jong ke khlam no jong i hang tai por hospital don kiba ngi kendu iki don kiba ngi khlame kendu ru don kiba lawan ka arpho tarik don kiba lawan ka arphoi tarik kesngi ka bangila tep don buram yi don kiba wan lelei nadu khat khandai arpho hadu arphoi tarik ru but kidon sakiwai pat kiba dang wan war hadien jong hadin beradab tiap noi Dr. Ki ru bandang penpawi ki sulam tinggi penpawi ke jing kublai pi sibun nak banta kane ke jing kersan ke jong pi ni penpaw ru ke jing ai kublai nak banta kitu ki bala pha ki kru sulam ki message of condolences ki ba ngimla su benjar kateng ki ba nadu u prime minister jong kar India u speaker jo ke lok sabha chief minister borom borom jongi kiwai ki minister bar kiwai ki officer sarkar ki bala penpawi ke jing solen ke jong pi te ni ai kublai ki ru ni penpaw ke jing kublai ke bakrapang ya utu MP ne po Mizoram o Richard Banlal Mangkaiha u balawan dala ka jong kamet naru nang thi ya ka banyak don rengkat bangi ya ka tu kesngi ya ka bangi pendep ya ka funeral na ka bantai let Dr. Ki Ejesun kon dikata ka dei ka jing ai kublai ke benengkom sipai ba tenang kenal yangi haki jing duai ki jong pi bat nang ye kersan nak banta ki dau ba ki bing nak banta kari ba kerja bendri pani kalong irrespective nak banta kitu ki ba kersan ka parti ni ban kersan ru andai ka kami apa emi ka kami ka jing da ka jong pi te ko blai shun sai simpan